Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Nginwan ramangi Hakerdob yeng jongpi Kinongkerchan dengan National People's Party malki la umkrak constituency haka sautrik una pra arajar posau da kuwi kesur la shimlang yakarai ben abiang jengkerchan ke pura yuba Fantin Joseph Lakadong bulong MDC meminta ben aireng biang kumukurtong ke NPP shek election juga yung darbar tauan ke khasihus autonomous district council ke Bansalong Yakani garai la shim ke jingalang ke belong hayingsa juga MLA ke East Chulong constituency ke Dr. Mazel Ambri Lingdo ke belong ru ke menteri jeung sarkar jela ha ke belai shim benta pelat spangut ke dong kershan nakishnong bagi dong gi bahap hapo ke malki la imkra constituency ha ke ni jingalang lai dan lang ru MLA bat MDC berim jeung molai constituency ba em bahak lang simle kinoyalam bahak khmat kirang ba kilong kemi bat ke samla Kumba kalong menta ki kertong ki bala pau kerteng ben aireng na malki lai umkra constituency kilong kong deiti majau na ko Voice of the People Party beruba Fantin Joseph Lakadong na ki NPP kat bagi we ki seng sain berthai ki mbak pemena setia ki kertong Nah, batin terai itu dengar telah pada di mereka sok dari ke fact itu dia batin naru naret ya helang lại cái lăng mà lại cái con lăng để có biết rồi bà tin để đi tiếp đi rồi hết và lòng rồi không đâu thầy bà đơn này tiếp đi rồi hết và bà tin đi vào lòng không đâu còn bà ông tiền thế đấy để cái cam phải vậy đi không mà đọc thì bà hello good morning mà cái cam rồi vậy hay cái tiền rồi vậy hay đi rồi là thằng này cũng ta hay Mah, wewan pari, wewan mang sesuai. Sino kan? Silence is golden. Ini ya, orang kata kiban bukti na, dari kekampat paten na. Tembok ba iba penting. Inwan biang hak kabor, nang ba kumbai i mangi, kumajing siam jongi. Nado ba iyo MDC ba penting. Miso kaklo kejing terkru hantam na keren ekasnong lajong ma, konam song. Himla shu pensiu kalian. Hababon kalian shwa banwan ba penting nyuji MDC nado ba iwan ba penting so nilayo shibon kijing don kam snong athau habon kalian imju bentaj ladang ikhot te ngatrai shakiwe ki dong ki kentaj ru ngamtrai ini kumju hi te tanggan di kenti ni ngaket bok ya baro ngin trai stam ngin trai lang ngin snok tilang kuble shu ya petjene satai reng isania beje madam Fantin Kami warak yang di sini ke jingjok juga Fantin kabaran borong. Lamari Pak Fantin don hakil yang soka. Jadi mengidai bandit haka indisi lene kemele gua don hakil yang soka. Tak kawai ke tak pangademukan. Kobrasi. Sakawai ke election bertakapan. Berublay ubakraw, ubatip, ubashay, unyalam yang isyakmat. Haka ni kecing mon ladi. Ban syakri yang pikipat ba. Kajing rai ban pa ika kerteng jong iba Fantin Joseph Lakadong kum tang kawai ka kerteng kum ukertong yele election naka malki no Ladukra constituency ladep shim lupa haka afu fratering haka jing yalang kerki jong executive committee meeting but ngila dep ha Shakashalong City ya kekerteng jong iba Fantin Joseph Lakadong hakating idon lang bat katukat ni ki members jong ki katukat ni tuli ki dong kishnong ila shim ya kadikarai dakabaya selok lang papi dakabawan shakishnong ki dong ki jongpi dakabaya kedua ipi nakapor shakapor tang nin bene Rey, kapor kalayan, sansnem kilayan, bat pidei mopi, kiba kam shy, kam tip, kay, ka duty, kapapidon kam banle, nakabenta, iba Fantin Joseph Lakadong.
Ayim jungi ka sudai tang kaye ka ba ay ya ka cipta. Dema pi ki patma iban rai. Ayu pi kuah bande. Bat ban ong bandang ya perhat yang yano ban penyele amdan shu. Ka jingmot ka cipta. Iba faten ilan apply to sni penyele bet bat pitresh. Amdan na ko ke nanti ya. Kum no pintre ngin pendam maka jendoi maka sele ngin panbor no play bakrau ubat klip ya ka ai ka berkam banle semua bae ka jing kerpat rip ka jong aku ka nong yalam chopi ka apus na compare ka ai baka pertai ko matiang ya ka social media wajo ku slai gelitang ya la dia pat ong ikitu ki bahajan chopi Jangan bidon pa. Toda ya bot na kajing tiprin to play. Om na kajing siya lampakane. Om na kajing pensyut. Pensyut malo. Berkata. Iba fanten ila asin ya karay. Ila terwa ke executive committee ba inyale. Pihak Tracy to. Nakaliang ka blok kejungi. Kumkarukom hibangi Julia. Aki election ki bala deblu miju ya selok sobat ki tim kijungi bagi ju khot ya baro ban pen karai kan long no te nga sukumen ba na baro ki blai wan baro hi ki ya minjur ban penyang biang danga sa sisien na ka blok kijungi na ka parti NPP sukumen ba kidang don kejing syania de sir bangim jukam peni thani kam ba le ngi le jarjar nei kemen ba ak jing le jarjar jongaru kidang i ki kam ki ba ma ngale yaki development ki banga ai ki personal jingerap ki bri apa ki don keno jing e don benta ba ki hakayap ka im kapang ka sitom lu ngale balna mat kit lang man ba lang wat lang amna sibun ko misin deng la persangkat kepala bor haini indus nem abede bat hakam district council lu ngilai le bon kilai i wat la kum dapau thana media manga khamtam ren ki i ki kam ko ba adu wangiwan isi ki bills ki per ngila kilai pas aka jingaton jongi aka district council khamtam abngi snai ki an pro ki an matang i makila urlong lut apo bangi form isi mangi nilai don kita ke target ka jing yalam ke NPP kala bun ki kam ko ba na kilan bil mentang nilai itu seng samlai ki seng long kmi ki bills ki jungi kila kala an lut kita ka di ka san menyakan ni ke development lain kila bun ba ki kam ki bangile nei ka su long ke jing lien ke jonga bangam ju khot than ki media ban yalam leng ban pen i nani ban khot khap ribon cheleng dai ngi chule be jar bat ka kamen ba ki yi kita ki kam takadaw ki shime karai ba pila tre baro san rusnem balai pin i lambat la si kelawan ta khubor ba nan mele shu si kelawan ka jebut perkhat jungaru bangan mele shu la dadang don ki candidate ki bakwa ila apply lani la dadon kata ka jik atatin naki nong kersan jungi ngakloi ban hiam no naka taka jingpan tiket jonga namar kani kamdei kanong kenti ke jonga kani kamdei ke syuki jo kayeng kesem ke jungi ngimdi ban ong ba MLE nani MDC nang ni ngai ba kik ba pat kikwa ngamla ban kentaj kidang don ke jing syania hanga ngamla ban kentaj akamen ba kidang don ke jing syania ya kidang i kikam ki ba ka bangale pat kin sashim ta karai ke ba baro hi imdon tang iwei ban kan atatian ndai kilai kemen ban ba ngala tre banyale ban ngala shime krai banganyale ngam dan pol ban kan ben yano ndai ka kamlam jonga ka dei ban tre ka kam ban tre hop bat bandum kudok ti no te kiwei ki parti ki la ban le la ka kam ka ba ka jongki ya kata ngam tip ban ngam dan por hi namar ba ngan pet ya ka kam kala jong ngan pet kam kiwei ni kan ben ba hakani kesnam banganya le biang lu
kipat ba kin sa ai ke jing kershan ke Bapura bat ngakal pati kipat ba ru wat cha elam bakla wat cha ba wei ki kin tien ki am saya kin pin ngeit no yaki bat pimi issue ya ke jing bha ba ka sarkar kala le bat pimi issue jing bha ba ka parti kala le hanga simet ngam don daw wat laki ong balai pimi le na koi ke parti ngong balai ngan yele na koi parti ba ka parti NPP ngai ki kam ba bha ngam don daw bangan mi na kan ke parti ban ngami i ta ki kam ki bas niu ba kale ya si ki dong ki ki la ban i ndai hanga ngami i ngan dai ngai i bun ki kam ki ba bha ha ka jing yalam ya ka stit ne je lam su ngi ong bangi la lut ngi biang lut ngi bet lut ngi la ngi trim ndai ne de khen pai ka performance ngi la ya perform ha tadi ka stit ne ka district council tadi ha constituency jo ngaro ngi la ya perform ha kum MDC ngi la perform ha ba kit mer kit bok kerbiang ya constituency jo nga ba bet pa biang sa sisin ya ka jing sungu ba ki don ka jing shania ba pura nga bat ngan tre sitom ban poi biang sa ka thong bat ngan tre sitom ban pe ya ki jing don kam jo constituency bat namta ri ba jai don jo bangan kren ya ki constituency jo ki wei ngam la ban tip nama ngam don tu rei ha ba dei ba constituency jo nga nget scam ba kidang don ka jing shania hanga kidang don ka jing shania IMLA kidang don ka jing shania ka parti ka jongi bat ngam ata tin ba wala si ki jing yalam bakla kin don be akan ni ka prathai mentali ba ka wat ka AI ka trikam wat ka social media ka trikam ba teng ki sha yalam bakla ten rei ka jing yede jonga bat ki paj ba ka long jajan hadu kata-kata ba le si ngatrai nganget hiru ba kita ki jing sha yalam bakla kanum trikam but apa PE ka result MLA ru ka constituency jongi ngi job na parti NPP ka MP ru ngi job tengah kan ba ka MDC ru ngi job hi namar ba PE ka result ka long to tengah by day ba ka constituency nganget ba ki bri kita ngani ngi shania apa PE namar ba ngadon ki perlok ki badai na parti NPP ki badai ki sitting MDC ru ngai i ki jing wan ki pat ba bat ka jing rap jongki ye ki pat ba ngatrai kinum klat resi kan don kata kal air ke bahir seni satai ngiptip tambang ai ka performance hi kumki MDC jo ka parti ke jongi kila ya le ka kamram ba kila tri hok hi kila yakit ya ba bat kila tan rong hi ha badan kanu kanu ke jing don kam ha constituency joki